Kalong ke ba ngimla ban mudur ba ke jinge ki ban khang persya ki barjela ba kini kun election kelasa priang hakeleng saudong ha ka ba bun ki dukan ha nong ba tura kilasha penjot batsha penpra ki donru ki jingtho ki ba ong long live achik garolan hanrei ka ba snausi kalong ba ya ki dukan ki bala long trai da ki garo kilasha thang batsha penpra hanin ka janmit Katkum kijing itu jong kinong song sinong hakini kitan kila itu ba kibru kubam itu kila penpra bat penjot ya kini kijing don jing em haki benta ba per jong kanong ba tura hakini kijing penpra ke jongki kala don ru kidukan kibala long trai da kigaro kibala sya penjot bat sya lute hakini kibru kinong song sinong kila penpaw kijing bam sngow yahap ya kini kijing le ke jongki bat kentu ya kidkot jong kipaj ba garo ban kiar nakum kini ki jingja ya snam ha kaba kaba kitrang kalong ban wanra ya ke syongsuk syongsan bat ya ke jingya teli ha katany